Yaro ya utrai. Ko himen ko para bayi ha utrai JISU Christ. Uni usnem ulong usnem ubakerpang nagabenda jongi. Usnem ar po way ulong usnem jong ka jingkerku ha po ka balang. Namar nadu pratarik December 6,000 po hadu pratarik December 6,000 po uwe ulong usnem jongu Joseph Bakhuid. Upa Bakhuid Francis ula penbana ba uni ulong usnem jongu Joseph Bakhuid bad ula kularo ya ka Jingpynjem pura ya baro kiba le riubele yawu Joseph Bakhuid. But bans ngavutu ya kane ka jimut jong uni usnem jongu Joseph Bakhuid ngi persyam bans ngavutu kindian kaya ke nongrim jong kane ka jimpen bana yawu Joseph Bakhuid ba ka jingkerku ka balang ka tarwa yangi ha uni usnem. Kade house name kat praspa henyupo upa Bakhuid pius kindai ula penbana bau Joseph Bakhuid banlong unongda jong ka balang ha kawai ka JINGHIKAI ka bakerteng kiwe modum deos ba kamamut unongda jong ka balang salansa. Badminda usnem ulong usnem badap shispa sanpo usnem hadin ka jimpen bana yawo Joseph Bakhuid balong nongda jong ka balang. Badnis kauto ngidon ka Trinity Bakhuid ublay upa ublay ukun ublay MYNSIEM Bakhuid. Bad ka Trinity Bakhuid jong ka parte kalong u Joseph Bakhuid Maria Theisotti badu JISU. Bad ngi reke barabor bad ni ay burom barabor iya ka Maria Theisotti bad humjuru ngi id yaw JISU. Henry bonsin ngimju kinmao yaw Joseph Bakhuid kumba ngi deben kinmao ngimju leb riubale yaw Joseph Bakhuid kumba ngi deben le riubale. Denagataga daw upa Bakhuid ula kwa babaro ki Peit Kristan kinang le riubale yawu Joseph Bakhuid. But kokimen ko para katba upa Bakhuid ula penbana uni usnem ulang usnem jongo Joseph Bakhuid ula kularu hakaju kapor ya ka Jingpynjem pura ya baro ki bange ki bashim kia iya kane ka kamban le riubale yaw Joseph Bakhuid. But nila ban yo ya ka Jingpynjem pura ha uni usnem lemba ka jingle riubale jongi haki kamba baper. Bad ngitip Shaphang Ka Jingpynjem pura bad kito ki bampat snubutu pilaban ward ha ka Holy Redeemer Newer Center YouTube channel ngila ay kawe ka JINGHIKAI kabajanai Shaphang Ka Jingpynjem pilaban snap yakane kramba pindup laban kam snobutu yaka jimut jong ka Jingpynjem. Bad banyo yaka Jingpynjem pura kabalang ka hikai yangi ba ngide ban pla yaki pop ngide ban pediang iya ka communion Bakhuid nangda ngideben tuwai nagabenda ka jingtumu jongo pa Bakhuid shisin ko pa jongi shisin ko blay ka Maria bat ka burong. But kokimen ko para banyo Jingpynjem hauni usnem jongo Joseph Bakhuid ngideben lekonno hakano kadur ngila banyo ya ka Jingpynjem pura baningkong ngideben puson laipo minute Shaphang ka jingduwai ko pa jongi pilaban puson
Habahaka jakaba pidon, Shang Marwe, Nanda Duai, Yaga Jing Duai ko pajongi, Nanda Puson Jiliu, Yaga Jingit Kajung Uble Upa. Nanda Kino Kibriu, Bashimenda, Yaka retreat Shisni, Kalabalong convention, Kalabalong Kanoka Jing Duai Baroshisni, Handa Hakabadonga, Jingbatai, Shaphang Ujoseph Bakhuid. Haba Peshimenda, Pilabanyo Yaka Jingpynjem pura. Nanda yaka rukamba kalom Shimmenda yaki kam isine. Yaki kam isine ngitip kiladon ki kam isine haka MYNSIEM dondro hakam ka kam isine haka met. Kaba kano corporal works of mercy or spiritual works of mercy. Kano ka kam kaba pe snow yahap pilaban shimenda nanda kinmau yaw Joseph Bakhuid. Yaka rukam balay banyo yaka Jingpynjem pura minda uneusnem kalon duwai yaka jing duwai rosary Ka Iing Ka Sem jumping. But kunjuru labendra yaki shikurim kebala tektin pilaban duwairo ya ka jing duwai rosary nagabinda kaneka jing duwai lembaga jinga side lem jongo Joseph Bakhuid pensayo Jingpynjem pura. Yakarukam basaw ngilaban yo Jingpynjem pura hauni usnem kalom malaki kam kabapile lada de kano kam baritne ki kam bakarao kabapile haka jingim jombi lada pile rep lada pi saring lada pi shat jingshat lada pi yarab haka balang lada pi tre bala kano ka kam kabapile pila banaiti lemba ka jingat side lem jongu Joseph Bakhuid. Bad pila banduaya side lemba u Joseph Bakhuid u Nongstoin. Kabangi side reke hagashi tarik u banai May jema. Bad habapi aiti amalla ki kam kabapile lemba ka jingat side lem jongu Joseph Bakhuid u Nongstoin pila banyo yaka Jingpynjem pura. Yaka rukam basan kibala pila banyo yaka Jingpynjem pura minda usnem kalon duwai yaka litany jongo Joseph Bakhuid kaba pila banwad naka internet but konjuru kano ka jing duwai shawu Joseph Bakhuid kam kerpan da kaba iti yaka jingtumu nagabinda ka balang kaba shashitom ha ka kerleng ka perteng. Habapi kershan lem yaka balang ka badon hapadenga jingsha lebe daka baduai yaka litany hawu Joseph Bakhuid but kano ka jing duai pensayo yaka Jingpynjem pura. Nanda yaka rukam bahindriyu pilaban yo yaka Jingpynjem pura hawu ni usnem jongo Joseph Bakhuid kalam pi daka baduai yaka jing duai kerpang jongo Joseph Bakhuid Hakis hamalla ki katkindai tarik jongu manu banai bad ha malla ki sngi bala bad kumjuru ha ka sngi balang baningkong jong manu banai malla ki katkindai tarik malla ki sngi bala bad kumjuru ha ka sngi balang baningkong jong ubanai haba pidon kane ki jingriyo balai pilong badon bok benyo yaka Jingpynjem pura nagabenda baroki pop jumpy nagabenda ki jingpynshitom shipor ko himan ko para bale ka balang ka penbana uni usnem jongo Joseph Bakhuid kramba nginduk long ki bariyo bale haga jing duwai jongi but ni bud yaka nuksa jingim jongo Joseph Bakhuid man kasni kabamut ni baro ke pai ringe ngilong ke badon bok ban pediang pura yaka Jingpynjem pura hauni usnem man kasni omde kano kasni man kasni ngilong benyo pediang yaka Jingpynjem pura te kumbang alabata yakini ki kindriu tilli ki rukam ngilaban yo Jingpynjem pura kabamut kito ke balaban late mas Bakhuid late pide bandon kaneka jingtomu
Bat pinde ban kiarno na kano ka jingduai kabala ban penyo yapi yakane ka Jingpynjem pura. Bat ngako ban kendo yapi ko himmen ko para kibasnap yanga nang yarapru yaki para himmen jompi baki makiro kin snautu yaka jingkordo jongni usnem. Bonsin kibri kembatte kae ka Jingpynjem kae ka Jingpynjem pura kae ka Jingpynjem parit kimbatte penshai yaki lada pemnamban penshai sa Peit na ka JINGHIKAI kabangala ai ngaladep ai haunai ubanai November chua banai ngaladep hikai kawe ka JINGHIKAI Shaphang Ka Jingpynjem kae ka Jingpynjem kumno ngilaban yo Jingpynjem kumda tertets ngaba snap yakata ka JINGHIKAI ru kenapa pensalong ke balakre uni usnem ban pediang yakane ka JINGHIKAI kaba kabalang katarwahangi te manoba penbana manoba ai lad yang iban yo pediang yakane ka Jingpynjem kane kalongka degree apostolic penitentiary naka apostolic penitentiary kabalang ka penbana yakane ka Jingpynjem ko himman ko para hakane ka Snem pinumde ban Kane ladang idon bon ke baro saudong jongi ke jinge ke jingjar tolomba kermen namar kane ke jingai la jonga balang yangi way ban yo pynkoit yalade ban plai loit yalade na bahro ki jingpynshitom shipor kaba ngi way ngi de ben ya lemba namar ka pop jongi henre lemba ke jingri ble yawo josa Bakhuid ni Snem ngin sayo yaka Jingkhuid ngin sayo yaka Jingpynkuid ngin sayo yaka Jingpynjem pura ban ngin salong kiba kamrikuid haka jingim jongi ngakin kerpadia piru enda pila snap share bad ki himmen ki para jom piru yaka neka JINGHIKAI knamba onum don mano bampatip Shaphang Ka jingkordor jongni usnem ubadap daga JINGHIKAI usnem ubadap daga jinggerku yangi way ai uni usnem jongo josa Bakhuid ukalalong ka jinggerku ya bara shing shisem hikai ki kon jompi hikai ke Marian mar pa jompi Shaphang Ka jinggerdor jongni usnem bad pentre kamru ya katulong jonga jingai haka jingim jompi enda pila yai lempa kene hindri tulike kindom pide balekumno duai shisin ko pa jongi shisin ko Ka Maria shisin kaburo nagabenda ka jingdumu jungu pa Bakhuid ublain karko kardo epi baro bapelong kikun ki bajanai ki Bakhuid how news nem jungu jos Bakhuid ublai badon bor baron karko epi uppa barukon MYNSIEM Bakhuid amen.